hadin ki babun ki jing o jing nam jing ki pat ba halor jing jin jar ban kan do USDO bat ki nong trei bat ban pendap ya ki kam ki jam ha patar khma Civil Subdivision ka Sengri Boy People Council RBPC Sengmi hapo ka jinglam usamla Jason Lennox Nongrum President nambat ki dekhat menta kasi kalalek penjurup senan ya kate ko office sarkar banlap ya ka jing sha kombala o de ki pat ba hakate ki jingle jurup na kalyang ka seng kalapoi ha office jong SDO ha kapor khat arbaji AA Minsky bat ka seng kalalap baya kate ko office la shukhang tala nadu na khardap banabar hado ki kamra tre kam ba shapo na lor ka jing sma bat ki jing jaw ki kamra hadien ba ka seng kala phapli ha unong ap kate ko office USDO kanega jiwan jongi kanega shnong kadai hadin ba kumka seng ni layo ya kajing ujor na ki babun ki nong shnong jong kanega dong bagat han riboy sep ngi borok we la bono kini ki kendiat tayo baladep ki la don ki nong shnong jong kanega dong bagat han ki balawan hapo ka office ka jongi ban wan ban yathu ban pensngo ya kajing e ka baki ki mat kisham hakabide bat kar kumlong rukuman jongka Western Riboy borok we kumba pila ban saki ngidon haplau jong kaneka office Civil Subdivision patarkhma ngi kenmau ya kipor kiba ka dong bagat han borok we kadon hapreng ki jingya keren ban yamir jingmut kumno bangila ban penbah ya ka Western Riboy kiru rongba ki yami ki yashim benta bat ki babun ki nong ilam jongka Riboy district ka jongi ban ya keren kumno ngila ban yo ya ka rukum sishar ka governance ka rukum syakri ka babit ka babiang bat ka bajanai halor kita ki jinglap ban ki jingsham kaladon ka negar rukum perkhat ban dawa ban kentu kerdan no ya ka Western Riboy Administrative Unit syaka Civil Subdivision bat nyemla klem daklet ki babun ki riu rangba ki nong yalam ki MLA ki MDC ka Riboy Dorbar ka Western Riboy Dorbar ki la eshim benta kumno ban penkungu ya ka sorkar ban penget ya ka sorkar ba kum ka dong bagat han Western Riboy borok we kala idon kam kapor kala dawa begin yo no ya ka Civil Subdivision aingu ya ka sorkar ba arsnem manshua ni kenmau menteri rangba ujongi Konrad Sangma ula pli perda ya kane ka office trekam jong ka patarkhma Civil Subdivision ha November ar pusau turik arajar arpuar matala arsnem HGLT te in the process bangiyo e kane ka Civil Subdivision kum bapila ban yui kum bapila ban saki mene mar yawan kum bangi ngiyo e ka jungujor bakane ka office kamlong functional kamju trekam kakhang kinong tre kim judan USDO in charge uba ngiyadon menta karkom wantre kamlong tikna ngiyo ya ka input semene kapor ka bangiwan ucugidar rong yethu yang ngi bahune tayo pat pli office te kai ka bangi kum ka kenhun ngiyang kade halor ka nongrem ba habangidon ya ka office trekam kade ban ai ya kata ka jing syakri ka babit bat ka babiang tam sya ki nong shnong ki ba dok ki ba kordit ki ba jenjar bat lada kani ko office country kam kum bakal long menta kanam sof ya ka purpose ka ba menteri rang ba uong ha ka por ka ba upli ba nga dedicate ya kani ko office syaki pa ba nong shnong kani ka contradict ba ka statement ka jong u namar mentala arsnem kenti ngimshum la yo USDO batikna kadon kata ka kum menteri ka ba tang stang kenta ka ba tang khat san minute te mene ha ka por ka bangiwan ru cukidar upli ka kamera jong USDO mar ya rum ngisung tu bakani ka kamera kadi ka ba khang be sebak te hangno ngila ban penisrim meka bakane ko office kala yang ja sa aku mangingi barok ngi yatip bakane kade ko office SDO PHE hadin bangil ayo ya ka upgradation naka administrative unit syaka Civil Subdivision kala don kajinya penbaik nakaliang jong ka department ba hangne ya mata temporarily shipor taman peniat ya kikam USDO civil un perlong ya kum gaja trekam bat ngi imene hakapor ka bangini kimi jungo shalor chitai USDO jungo PHE hapan pen kerja ya ka jaga trekam naka office syaka jaga sa ka badi kata ka quarter ka bangi tip ngi yo mata ya ka inputs kalong bakane ka office da kitayo da kibenai kam jupli bat kipai ba ngan itu ipi kum mangi nyelap ngi syam kalong ba hakipor ki baladap kas ngiyo
pathar khma kadi ga si ka balik se ki pai ba na ki ne ki dong ba ki than ni Western River borok ka we ki wan ban thiet ban pet bat kadi ga si ru ka ba ki shim kabu ban wan ban ni kundu ya SDO na ka ki kam ki babun Henry initially ka por ka bangiyo e ka civil subdivision nyila ban saki ba kayan ka kam Henry kat ban mi ki si kat dang mi ki por ngim yu i bakan long kumta menta wat akas ngiur ngim yu isu bakin yashong apo office te kan ne ka rukom one tray karkom one tray ban ong ba hakashitiyo shisin lane ka shibnai arsin kan ni kadai ka bangi kum ka kanuan ginom la ban priang kai ka bangi kum ka seng ni dawa menta ina ka sarkar ka long ba kamde ka bangi ngin pa USDO in charge na po DC office nong po ka kanuan ka dawa ka River People's Council ka dawa yaw SDO ubatikna bade ban station bade ban base hapo jong ka ni ka dong bagathan permanently ngidon kam yo SDO bo unsyong ban penlong ya kene ka jaga trikam kum ka jaga trikam ka bapura mde ban syuan visit ban syuan muja ban wan syong di sha lane bercuan pendek berukom kani kadi ko kabakum kaseng ngi penpau mendaksi sya ka sarkar ba ka civil subdivision batarkhma kadi bande ka jingkar ku nak menta ki nong shnong Henry menta ka sngi kadi ka ba ngi wan ban lap dala ka jong ka khmat ya ka jing shisha Henry kane ku mengala ban penpau ya pi ka long ba lada de bakan ka office karlong ha kan ka rukom nakaliang jong kaseng kamban se bandon artligir komperkat ka beningkong reinstate ane pak biang ya SDO PHE bo unsyong ban untrekam pura ha kan ka office ka jong u we lane lada kimla ban le kumta nakaliang kaseng kamban se ba lada kane ka office kan khang kumne kadang bhai ba mangi ngin khang talano e kane ka office namar ba kan don ka office claim ki nong tre claim ki officer claim ki staff kam don jingmut ha e rum ni kan mau ba kum ka sarkar ka kaong ba ka patakma civil subdivision is a step forward to change the life of the people of the area. This is the collective hard work of the different people of the society and the leaders to make the administrative unit into a full-fledged civil subdivision. Ngan banrap sakwe ka bakam kongsan. Menteri nang ba uong rupat, it is the endeavor of the government to bring administration closer to the people and added that people in the past had to travel in bad roads conditions to Nongpo even for basic needs and services. Keren bat kai ka bakalong kaman menta there's two different thing. Ka contradict. Haba pipi ong ba pipi dedicate ya kan ka office cha opai ba kai ka baki pa ba ki angnut kalong ba haba ki wan kan ka office ka kam ga jongki haba kita ki basic needs ka bangi ya keren. Nak ka ki kam ki barit tam. Hang ne la ban pendap ya ka bahya ngi nom ya keren. Henry hadu menin mene kai ka bakaseng kalap kalong bala da kidon ki jing kam ki barit ro ki pai ba nong susnong jong ka Western River ki hab ban le shalu shapo nong po cha DC office na ki kam ki barit. Te how mudur mapi kani kadong bat kathan kabajengai rupo lan rupo kilometer tam na Western River shanong po na kabanta ki kam ki barit tam ki haban penlut ya kasngi ka por ka ya ka pisa ka tengka nadong syadong te kane ka office kadai ka ba yo itang ya ka structure Henry kai bakaseng kalap kalong ba ngim yo i ba kane ka office kanai ya kata ka service lan ka jing syakri syakipat nong sysdong jong ka ribo bi ka jongi bar ka jingmut kaba ka dorba shnong ka ai kana ka kalong ba ka shnong borok ka we ka dong ba ka thain borok ka we kan yo e kata ka jingkar ku da ka ba ai ka jaka ka mut long ba ka sarkar kan utilize kan pendon kam kan te kita ki jingte ki ba le se ka bala ban kumboong kundat semalong ba it will bring governance closer to the people kan penjan nya kata ka jing syakri ba ka ba le se ka bala bandong ba ka ba ibet ba ka ba ijana Henry kum ka long mata ka de jaka hangtei syumla paniang watang we paya Henry ka ka ba u menteri u badipit ya ka general administration department u rakam sangma ulaong ba ka government kala ada ban initiate ya ka proses ban peniang no ya kita kijingte Henry till date ngi ko ban kali nakaliang juga saying what is the status jong kata ka proses ka ba pila initiate kane kalong official on the record jong ka floor of the house la ada ban keren ba the government has initiated the process ban peniang no ya kita ki infrastructure kane ka dong bagathan khamta ma ka jaka to be precise Henry hadu menin mane ngi yo i ba kane ka jaka kadang long yingja i kumba don ki diang bat kimon ki bapersyang menta ban bakla yo ti uput telada ka sarkar kan bu ka jaka kumte hangte ngi nakaliang ka seng ngi ko ban kli ba lano pinsdang ban trikam we want the government to come clean ngi ko ba ka sarkar kan batai syai lano ban kabar ka long ba ka sarkar lano kan bu no yaw SDO ubatikna ban station be hapo jong ka office permanently kita kidi ka artil kimat ki bakongsan ki ban nakaliang ka seng ka ko ban penpau sya ka sarkar